Walam phi thole mengi I haka nin ki ginong ilam ba khmat phi general secretary by sudan ba kelang ba nusan kila mino nak H&M nak ai kadau ki mino balam kadau ba ki mino namar ba kila suthu ba kinsa sha be nak seng te tang ban like naga ja burom ba ki sha be nak seng kadau ki ap man le ba kila mi nak seng beli pi usah nak seng ladangan ya thu lut ka jrong te Hynrei ngan suya thu tang kat to kat ne ba ka H&M nadu bala seng ya ka haus nam ar jar pra mentangi ka jingel enti jong ka seng ngam ta ban syakri jag jag jeu kolong la khatan tligi snam te ka H&M hi kam don por ban that ya la ka jong ka jaj man reu yi himen para lok ki jo namar ka san perkhat jong ka H&M kolong kumno ban yada ya kari bat ka jaj man reu bat ka ideology jong ka H&M nadu ba la sang ya ka la such la shor kanong rem kumno ban khon yi ki mat ki jura jong ka jala me kalaya namar ha ka seng H&M hi ngilai rai ba ka seng kan be nokot ya ki breu ki basuan ban ri dengan ka seng bat ngajukran ya gane ha ka jwai na ki jingalang kadang sudap longshan po Jainti Hill district bat ka seng H&M hi kam Ailad ya kino ki Dkhot ke basuan Rung ka seng Tang Hanm kat ba ki kam kechungki kelong persya ya ka riti terkam jong seng lane mut ban Pynthoh Bria ka seng den liang jong ka seng ka sukwa ban pensai khndiat ngin sakan ba la sai ka sngi namar sibet janmet gidan ka jingalang jong kinong elam ba khmat ki ba dei na postor shilong bak ngin sa ai ka press conference la sai ka sngi